Namaste and welcome. Khublei ïa phi sha kane ka channel. Paralok baroh, hashwa ban sdang ïa kane ka video, kawei ka jingkyrpad jong nga na phi ba sngewbha subscribe ïa kane ka channel. Subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïohi shuwa ïa kiwei bad ban ïohi shuh shuh ïa kum kine ki video jinghikai kiba ngan sa upload ha kane ka channel. Bad wat ym klet ban like bad share ïa kane ka video. Share ïa ka sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin nang kin tip kumba phi nang kumba phi tip. Te khlem da pynsep ei ïa ka por, ale ngin sdang noh ïa kane ka video. Mynta, mutdur ba phi don ha ïew bad phi donkam ban thied phan. Hynrei kumno phin ïakren bad kiba die phan da ka Hindi? Te hangne to ngin ïa wad bniah. Customer and seller conversation. Ka jingïakren u nongthied bad u nongdie. Ha ka Hindi, भैया, आलू कितने का है? Ha ka Khasi, hynmen, katno u phan? भैया ka mut hynmen, आलू ka mut u phan, कितने का है ka mut katno. भैया hynmen, आलू u phan, कितने का है ka mut katno. Ïa u shynrang, भैया, आलू कितने का है? Kaba mut hynmen, katno u phan? Te hangne shu mutdur ka don ka kynthei ha kata ka dukan ba phi kylli phan. Te ïa ka kynthei te phin ong kumne, दीदी, आलू कितने का है? Kaba mut hynmen, katno u phan? Ha ka Hindi, 20 रुपये किलो. Ha ka Khasi, 20 tyngka shi kilo. 20 रुपये, 20 tyngka. किलो ka mut shi kilo. 20 ka mut 20, रुपये ka mut tyngka. 20 रुपये, 20 tyngka, किलो ka mut shi kilo. 20 रुपये किलो, 20 tyngka shi kilo. Ha ka Hindi, 20 रुपये किलो. Kaba mut ha ka Khasi, 20 tyngka shi kilo. Te lada phi ïohsngew ba ki ong 20 रुपये किलो lane phi ong ïa kiwei 20 रुपये किलो, ka mut ba phi ong lane ki ong ïa phi ba 20 tyngka shi kilo. Ha ka Hindi, मुझे 2 किलो आलू चाहिए. Ha ka Khasi, nga kwah 2 kilo u phan. Te hangne, मुझे ka mut nga, 2 ka mut ar, किलो ka mut kilo, आलू ka mut phan, चाहिए ka mut kwah. मुझे 2 किलो आलू चाहिए. Nga kwah 2 kilo u phan. Te hangne, lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi, lane phi kren ïa kiwei da ka Hindi da kaba ong kumne, मुझे 2 किलो आलू चाहिए. Ka mut ba phi ong lane ki ong ba nga kwah 2 kilo u phan. Ha ka Hindi, ये लीजिए, और कुछ चाहिए? Ha ka Khasi, shim une, dang kwah ei ei? Te hangne, ये लीजिए ka mut shim une, और ka mut dang, कुछ ka mut ei ei, चाहिए ka mut kwah. ये लीजिए, shim une, और ka mut dang, कुछ ka mut ei ei, चाहिए ka mut kwah. ये लीजिए, और कुछ चाहिए? Kaba mut ha ka Khasi, shim une, dang kwah ei ei? Kynmaw, hangne lada don kiba ong ïa phi da ka Hindi lane phi ong ïa kiwei da ka Hindi, ये लीजिए, और कुछ चाहिए? Ka mut ba ki ong lane phi ong, shim une, dang kwah ei ei? Ha ka Hindi, नहीं, बस इतना ही, कितना हुआ? Kaba mut ha ka Khasi, em, tang kane, ka la long katno? Te hangne, नहीं ka mut em, बस इतना ही ka mut tang kane, कितना ka mut katno, हुआ ka mut ka la long. नहीं, बस इतना ही, कितना हुआ? Kaba mut em, tang kane, ka la long katno? Kynmaw, lada don kiba ong ïa phi lane phi ong ïa kiwei da ka Hindi da kaba ong kumne, नहीं, बस इतना ही, कितना हुआ? Ka mut ba phi ong lane ki ong ïa phi ba em, tang kane, te ka la long katno? Ha ka Hindi, 40 रुपये हो गए. Ha ka Khasi, ka la long 40 tyngka. Hangne, 40 ka mut 40, rupe ka mut tyngka, ho gaye ka mut ka la long. Kynmaw, 40 ka mut 40, rupe ka mut tyngka, ho gaye ka mut ka la long. 40 rupe ho gaye. Kaba mut ka la long 40 tyngka. Te hangne, shu mutdur phi ong ïa kiwei lane kiwei ki ong ïa phi da ka Hindi kumne, 40 rupe ho gaye. Ka mut ba phi ong ïa kiwei lane kiwei ki ong ïa phi ba ka la long 40 tyngka. Ha ka Hindi, ye lo, dhanyavad. Ha ka Khasi, shim kane, khublei shibun. Hangne, ye ka mut kane, lo ka mut shim, dhanyavad ka mut khublei shibun. Kynmaw, ye ka mut kane, lo ka mut shim, dhanyavad ka mut khublei shibun. Ha ka Hindi, ye lo, dhanyavad. Ha ka Khasi, shim kane, khublei shibun. Kynmaw, lada phi ong ïa kiwei lane kiwei ki ong ïa phi da ka Hindi da kaba ong kumne, ye lo, dhanyavad. Ka mut, shim kane, khublei shibun. Ha ka Hindi, dhanyavad. Ha ka Khasi, khublei shibun. Kynmaw, dhanyavad ka mut khublei shibun. Hello everyone, lada phi shem ba kane ka video ka ïarap ïa phi ban nang Hindi, te sngewbha like bad share ïa kane ka video, bad wat ym klet ban subscribe ïa kane ka channel. Te kawei ka jingkyrpad na phi ba sngewbha peit bad check ïa baroh ki video jong kane ka channel, khnang ba phin lah bad sngewthuh Hindi kloi kloi. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh kawei pat ka video. Stay safe and keep on learning.